Balai Donald Trump ukwa ban yo ye Greenland katto kat ni ki jingsisha ka Greenland ka dei ka jaka ka ba kongsan bha ha ka perthai ka bali kran bha ha ki sngi ye ka mat Donald Trump sa sin pat ulas dang ban kran biang shaphang jong ka benta ka balong ru ka jingmanto ye ka ri Amerika ukwa ban yo ye Greenland ha ba pek I kumba ka don ye ka sur ka ba phla ya ka jaka ka ba tap du tha I kumba ki don ru ki surak kadon tang kuma san ponyo jarmuri ai kinong songsnong hapo jonggeri ke jaka bat kadai ke jaka ka ba khriat bha ha ka perthai lada pej ha ka map kadai ke jaka ka ba penmento ya baro situlup jonggeri ke perthai ki ai baro kilong di ba sai bha baga Greenland kadai ke tang kata ke jaka ka ba tap do tha suda harai gani ke jaka ka dei ru ke khrdop ka ban yai lingba jong ka North Atlantic hangni ki don ki marpo khando ki ba kinsai tam jong ka perthai balai baga ri Amerika ka kwa bhaban bu iki bor sipai ki jongka ban pha asha Greenland nadu prapos nam menchwa hadu menta balai ka ri Amerika ka kwa ban bu ri iki nuclear missile ki jongka hapo jung tei ulum tha ubron ha Greenland hato Donald Trump kwa ban thit no sisa ye ka Greenland balai ka ri China kam kwa ik Washington bagan le yekini ki ai baro bat balai ka ni ka dolonang ka pawnam kendit menta kani ka jaka ka ba smutanat bha ye ka ba perthai situlup kan yo banyakran bat bangin tipru yekidi jingsisa baro halor jong ge jinglong ge jingman menta to nya phai sekidi kattu ke ni jingsisa ka Greenland ge delunong ge ba tam ha ge perthai ha ge ba baro ko we ka jaka latap ye ka da ka yor lani rutha kadon tang khindiat kinong songsnong hapo jukatei ge jaka kinong ba ki saprep bat kam serodon ka nu ka jia dei hapdeng jongki omdon lintiral ki surok ki don tang khindiat ki bru ki lejing lek dai ki lingsun ha ga jaka bagen yat narengkau haba pek yaka ka long kum ka tudu jong ka perthai hanrei ki jaka ga kum ki ne bunsin ki kalalong ka pedengdu jong ka perthai namar ki don ki marpo khando ki ramdor ber ka kensai tam jong ka perthai hangne kat hadu ba ki ri jong ka perthai ki kwa bhaban yo sanshar ye ge Greenland hangni ka don ke jingli ka ba ong ba balai Donald Trump Ukraine bhasha phang jo Greenland man laga por ulo ong ba ngidon kam ban ai ge Greenland lada ki sngotanat lani kim sngotanat ru don lightly ki jubab ke bkhraw shaphang jogane kabaning kong ka jinglong jong ga maryang kabaar ka jingmut jupur khat hagi bor sipai kabalai ka yo ga kot hagi por ki banwan kumbang itep bagi Greenland ke jaka ka hap hapo jong ri jong ga Denmark hanrei la sim jing khain ba ka hap hapo jong ga North America kadon hapdeng jo ka Canada bat ka Europe bat kadon shaphang mi ngi jong ka Atlantic habangi pech hagamap lingba ka lindia jong ki lingsun bat ka lindia jong ki missile haga por ba kadon ka thma kini glana kham shai shushu na ka banta ban kham lingkot hapdeng jong ka America bat ka Eurasia kala ya lingba jong ka Arctic ka Greenland kala trikam kumba ka Debanlong kumta kala long ka pedengdu hapdeng jugri arteli ka benta nakata ka daw ka Amerika ka kwa ba ka Greenland kandei ka jaka bam jongka bat barbor president jugri Amerika u benta Donald Trump kwa ban bu ka jingsngan ye ka te ka jaka kum la ka jonghi kane ka long kumbangi pendon kam bhaban smuthu bo Donald Trump sham la sham ye ka nuguru ka jingto ya Greenland ha ka jingkran ka jungu da ka bolo kran ka sur ka jamha kai ka deban don lupa hapo jugri Amerika kade ka buik ka deban don lupa la slam ba nadu ka spa slam ka khat khandai haga ka ri Amerika ka panyar da ka bakala thitru yeki hima bat ka jingyas nok tilang hadin jong ta ka thma puing ka Washington ka yoban Ukraine yeki benta jong ka shaphang mingi ha usnam khat praspa an ruphonyo uju usnam uba ka ri Amerika kala wanra ya ka Alaska ka jingthmu ka longba ka Greenland kala ban kuntup lang hangni hanrei haga ka por ka sarkar kala iba kam don kam ban kuntup ya ka jaka bat ka Alaska daladihi imat kadon ye ka jing aratin badba ka Greenland ru kalong ka ba khampalat ban ye ka neru hanrei dei ha ka spa snam ka ba arphau ba ki ke baro kila kalalut ha ka ba ka thma ba ka ba ar kala stang ya ka Denmark lakni no da ka Germany ka Amerika ba ka Britain ka stang ban mi ka jing shifting hangta la da ka Germany kan krup lang no ye ka Greenland ka ba don ye ka nongrim ban sanshar ye ka North Atlantic nadu ki jhat duriao ka jinglong jong ka maryang bat ka lintia jong ki jhat bat ka North Atlantic ka dei ubutlum ban penya so ye ka ri Amerika bat kumjuru bat ka Britain kabami hangta ka longba ka ri Amerika ka labu ye ki jingdon jongka bat ye ki jingtei jongka hapo jungni udolanang ka thma ka lakut no hanrei kini baro kendang yaine kumju ka kredan jongga Greenland kala sedang ban paubiang hadin jongga thma ka Washington kala le ye ka ka ba bunsin kala kwa kala persang ban wengno ye ki jing da ka bor pisah
kadai hosnam siajar khandai spa sau phun riu kari Amerika ka terwa ya ka Denmark kumba si spa million US dollar EA na ka benta jong ka Greenland hanrei ka Denmark kala kentai ya ka ne bat hangni ka don ka JFR jingmot watla kam syam la thit kari Amerika kam syam la weng satia yalade nangti kathma po ying kala sedang bat ka ni ka dolonong kala kelalong ka benta jong ka Western Defense System kari Denmark kadai ka dekat ka pura jong ka NATO bat ka Greenland kadai ka wei na ki ba don lang hangta bat hangni ka don ka benta ka basnutanat ka sedang kumni kumno ko ri Amerika ka don kam ye ki jaka haga por bakala don ka thama puying kila don ki kintin berngam ba manu ba yu i ki lingsuin pin thai bom ne ki missile ha ki khindiat minute ki la ban rai ki e baro hangta ka Greenland kalalong ka byang bha lingba jong ka jingpur khat namar ka don hajan lingba ki linti ya lingsuin ki jongka kaya jan bha ba ka linti ban ya sha Arctic ka don ru ye ke jejan hapreng jogi artli ki benta kari Amerika ka bu ye ka jaka song sipai bat ye ka linti ya kaba bit kaba byang jongka hangni bat kala penkala ya ka ni ka dolunong wat la kala don ka jingmaham nadu ki por ki ba menchiwaru haga ju ka por ka but jong ka Washington kala pau ba ka don ka hapo jong ka kalong ka ka ba crown nagamta jong ka ri Amerika namar la buri hapo jong ulu tha ya baro ki ter nuclear jong ka haga por ba ka don ka thma po ying bat ka Soviet Union kane kala kalalong ka jaka bu ter thma ka ri jong ka ri Amerika ka jing thmu hangni ka long ka ba shir khai bha halor jong ka chaka kila tei ki jing tei sapo jong uni utha bat kila bu ru ki missile hapo jong u kila ra sapo ye ki ni ki missile lingba jong ki tunnel kila buri hangni ba on don manu ba ui bat on don ru manu bala ban lap ye ki terma jonggri Amerika namar utha ulong ba byang bha ba on don manu ba tip lingba ki start wat banya haga ba kum ka tu ka por namar kata ke Greenland ka ba byang palat ya ki terma ki ba kansai tam ju ri Amerika namar ka dei ka jaka ka ba tap do tha katkum ki kot ki sla lapen i ba ha kene ka jaka bakidon ki terma bagadei ka jaka ka byang palat na ka benta ka jongki ki jingsisha baro ki la penkut no ye ka jing angno jongri Amerika namar ki lingkhot jong utha ki balang hapo jogane ka deulanang kimlong satia ki ba hanrei ki penlong ye ki terma bakne slam ha watla ki la don ki jingpin ki lani ki jingpin kala banbu ye ki termaru kini ki thlu bat kini ki jingtei gel stang ban pra bat la pen ken re ru ye ki terthma khlam kanu ku jing namar ki don ha ga jaka ga ba khret bha ka ba khlam kanu ku jingma ka jingmut jogi ki missile ki don hapo jongri utha ki long ki ba don jingma hadu kata khamtam ha ga ni ki juk start ka ba manta la khangno ye ki jaka hanre hangne ka don ka benta ka ba don kam watla ka ni ka project kam sham la tre kam shu kumba ka ri Amerika ka la angnut kane kam shamla long kumbang la pek hakamap namar hangni ki persang bante ke jingbu terthma hapo jonglu tha nang ta sakwi pat ka jingbata hangni ka long ba balai ke Greenland kabadon tang khendet udak kaba pen i ka map ka jongka hanrei kala kalalong penban ka jaka ka ba kongsan bat ka bu jingma penban ye ka perthai haga por pa ka don ka thma po ying kari Amerika kala pendon kam ban beteng ban pahara de ki bu jele thma bat ban ra ru i ki terthma nuclear ki badon sha haw namar kata lada ka Soviet Union kan herthma kindit ye ka ri Amerika kan sa jawab kloy lingba jo kita ki terthma ki badon sha haw kadai hosnam sejar kan dai spa an ru phopra ka we ni ki lingsuin ki bakatang ka B-52 kabla pthai hapo jong Greenland hajan jong ka jaka bu sipai jong ri Amerika kabla tip daka thu area halor jong ka teiling suin kidon sibun ki terthma kibla tip daki thermonuclear kane ka jing thai kala punja khlia ye ka jaka ba kala don ka jing herthma ka ba shir khai bha kibla sedang ban lum ye ki jingma kibadon ha unu tha bat ka jing penjot kala sedang nangta hadin bun snam kane ka jingjia la ithu ba kane ka de ka ba pensapryang wat hadin nangtaru hadin bagi kot gisla kim la shu ban pensisha ki nongtho kot khobor gila tokit ye ka ju kamat bagi ne yakran hadu menta bat kane kam de satya ka mat ka ba kongsan ka kam ka ba mi halor jong kane ka longba dagi ba bun phosnam ka ri Amerika kala somari ya ka Greenland kum ka benta ka badon jingma hadu kata bahkan pedang ya gane namar ki but jing start la nyoba ka kham palat ban ya ka nu jingma jong ka perthai
namar kata ke ri Amerika ke snowtenat bahaya ke Greenland hagi kot kisla ki jongka lani tangu Donald Trump ubamenta Henry ke don ke jingi thu khana ke bajrong bha nadu ki por ke menchua halor jong ke ri Amerika bat ke Greenland Henry balai ke ri Amerika kendit menta ke kwa byang sa shi sin pat hadin ke jingkut no jong ke thma namar ke jingkala ju ke jingstak sayan bat ke jing yakop ha ke perthai namar ke jaka ke khriat ke don uni utha ke dei ke jaka ke byang na ke benta ban le yekini ki a baro kane kala penlong yaka bakan yat de ke senjam ke bathmai bat ki don ru sibun ki daw halor jong ke kamat ningkong ki marpo khendo ke badon hangni katkum ke jingmang la ong ba on lap setia ha ke perthai yekita ki marpo khendo ki ba koridor kat ki marpo khendo ke badon hapo jong ke Greenland hangni kadon ke umpnyang bat ke gas shushu ki don ki nar ki marpo khendo ki ba shongdor tang de ki pholak hanrei de ki pho hajar krur kaba ar ka long ki marpo khendo ke ba kensai ki ba ka perthai ka la buri hangni ki ba ka ni ke juk ka menta ki shania nadu ki electronic ki battery ban penyaj ki kharkhana karu company boarding kaba penkyu shushu ye ka jingstat sayan kaba long katkum ke juk ka ba menta kabalai ka China kane kala pen sngosi ye ka Washington namar ba ka ri China kala pen yar tang ye ki bor sipai Henry lingba ki jingte jongka bat ki jing airam ki jongka ka jing ai jing bit bat ki jingte ki jongka ha ga ba ka Beijing kala persang ban penrung ye ki jingte hapo jogri ke jaka ga ba khriat bha kala penlut ru sibon ka pisa na ka bata jongki katling ki jaka sange lingsun lane ki par ki badon hapo jongri ke jaka kari Amerika kam syam la UI ka nu ku kam khayi jong ka ri China hapo jogri ke jaka Henry ka UI ye ka Jacob kumno banang kiu ye ka jingstat sayan ka balong kat kum ke chuk lingba ka jingdon jo ka te ke jaka bat ha Greenland ka ni ka jaka ka penlong ka jaka ka ba kerpang bat ka ba khlain namar ka don ye ka yo ka kot ka ba ne lingba jo ka jing penun kam ya ki ni ki marpo khndo ki badon hapo juga tei ke jaka bat ka ni ka jinglek jong ri Amerika kala perkhat nakapta jong ka jingsngai jong ka wipat ka pateng nagata ka daw ka Washington kala kenthok persa ye ka nu ku senjam jong ki nong China ki ba persang ban tei ye ki nu ki jingtei ha uni udolonong lani ban pedon kam ye ki marpo khndo ki badon hapo jong ni udolonong ka ba saw ki surak ka jing jong utha ha ki surak ki badon ha ki benta mi ngi jong ka duriao ki balong ki ba kong san bha namar ga laisai jong baro ki jhat jong ga perthai ki bala ban yai lingba jong ga ka jaka ga khriat bha hanrai lingba ki jing ya jong ki katu ka ni ki ayom bat ki katu ka ni ki surak ki ba don kam bha hapo jogri ka jaka ki la ban long ki ba kloi ki ba kham du naru ka jinglot lada yai lingba jong ki ni ki jaka bat ki ni ki surak barbor ki la ban te lakam ye ka jing penti kana ju ka jinglong ju ki bor sipai bat ki kam khai pateng hapo jong ni udolonang wat la ga Greenland ka dei tang ka dolnang bat ka dei ru ka lintiya hapreng jo ki duriao haki arteli ki duriao bat ki khndo ba sibon ki brug ba bu jingmut halor jo ka jingthit ya ka Greenland Donald Trump ula wan ban bu ya ka pisa halor jong ka mi bat baula simru ya ka ni ka dolonang ha ga jingsha ba ka ne kamla banlong la ga dei ha ka an lani ha ga sunshar ka khadar hanrei ka san himasima ka la ban panyaj ha ga ni ka dur haba unong yalam jo ka ri Amerika ula ong ba ngi kwa ya ka Greenland sibon ki khubor ula pha tang ha ga shikhlimat sha ki ri parlo kum ka Denmark bat ka Europe bagi don kam ban bu ye ka jingsngan bat ye ki jingtei ha ga ni ka jaka lani ka ri Amerika kala ban le ye ka ni na ga bata ki kam yo nong ki jongka ki bor sipai jo ri China bat ki wipat ki biale persha ka ri China bi wipat ki ri jo ka perthai ki la maham ba kam dei ki ka jaka ban surung sumi kadbamon ka ri Amerika ka kwa byang ban sunshar namar ka jingdon jingam ba ka jingsngan ka badon hapo jong uni udolonong udon la trom lo pendon kam ye ki kintin ban ong ba thit sim ba yo kata ka jingkren ka jungu hanrai lingba jong ki kintin kadon ka jing mudur ba unyo ya gane ka jaka saka wipat ka benta ka kongsan ka longba ka Greenland kam dei tang ka benta jong ka Denmark kam don ka nu ka jekran ka badon ye ka jing sunshar haki bor sunshar jongka bat ka ne ka dei ka jing penmna pai ba ha ka ju ka por ka shania ru ye ka yo ka kot ka babun bha napo jongri ha Denmark kini ki dei ki dak kishin ki dei na ka benta jong ka mang tengka ka bala krishan da ka chope hagan hanrai ringkat bat ka don ru ka je dei ka bajan bat ka ri Denmark
ka jingmut ka long ka suk bha bat ka ta ka long ban penne pensa iki marpo khandau ka don hapo jong utei udolonong na ka ta ka daun na ka benta ka kam yo nong gojongka kala jit iki ri perlok ki bana bar ban sunchar ya ka kane ka jinglong jingman jong ka lawei ka jongka kala stang ban kring iki babun lada ga ni ka jing sunchar ka da yepteng ha ga ni ka rukam lada ki jing thmu ha ka jing perkhat jongki kadang long ka baskam kari Amerika tang ba ka kwa ban thit ya ka dolonong na ka benta ki kam yo nong gojongka kala ru ban trailing ba ju ka jete lok ka jing bai pisa ka jing ban bai ya ka rukom bu sipai bat ka je trailang ya ka babun ba ki project balai udon lotrom udon kam ya ka Greenland namar ka Greenland ka don shibun ki ai ka longru ka pensuk hadu kata ha ka rinsan ka kongsan hapdeng jong ka ri Amerika bat ka Eurasia kadai ka benta satai lam ngi ju ko ri Amerika kadai ka babu jingsha nadu ka thma ba ka ba ar bat ki wei pat ki thma po ying ka ba don ru igi marpo khndo ka ba don kam bagi ta gi marpo khndo ki de ka ba don kam hadu kata kham tam hagi por ki banwan kadai ka benta ka ba kongsan ni ka ri Amerika ha ka de ka thma jong ka Arctic bat ka dei ru ka senjam ka ba ma bha ye ka ri Amerika na ka dau jong ka jingtu klar jong ka ri China bagi wei pat ki ri parlok ka jong ka ha ka jingwan ban tei ki jingtei bat pun ibor ha ka tei ka dolonong bat kala ru bandai bakam selodon ka nugo du ka jing sngo thu jingmut ka Europe bat ka Denmark habang yo snow ye ka ri Amerika baka kwa ban thit no ye ka Greenland khlam da perkhat saphang jung nu dolonong ubla tap dautha hanrei kala perkhat kumno ban yo ye ka jing sanshar ye ka jaka ha ki por ki banwan namar ka jingdon juki marpo khndo ka bakan saitam ki bolong kat kum ka ne ka juk ka bamanta kasna ye ki linti juki jhat ki bor si pai ban penbit penbyang hanrei ka perthai situlup ka pet ye ka ni bahangno ki ki lingsun jong ka ri Amerika ken sialam sisin ka sngi kumta ka jingkwa ju ka ri Amerika ye ka Greenland ka don tang ka wei ka thong bat ka ta ka thong ka longba namar ki don ki marpo khndo ki bakan saitam jong ka perthai hangni hapo jong udolnong jong ka Greenland khoblai sibun ta thadu ikandu ha ka wipat ka video